ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Rupa Premium Meghalaya. Kasengkur lapang pelun kalakhot batwer ya baro ki parakur nagakur lapang banya poi khnang syaka jingya lang ba jong kakur lapang kaban long haga laiphau tarik ukalalengkot arajar arbusan hamadan yelak kai football jong kasnong Dihar Riboy district. U General Secretary jong kasengkur lapang pelun uba Albertus lapang bat u Vice President uba bayate lang lapang kila pentip bakani kejingya lang ba jong kakur lapang kan sedang naduk kapor kandai bejemen step haga bakin don ki program prepare kamtam kajing penkup buram ya ki nongkit kambat ma jong kakur lapang na kabenta ka samoy trekam jong usnem arajar arpusan hadu usnem arajar arpupra bat kumjuru kan don kajing penkup buram kerpang yau Dr. Didi lapang kum u kenyi rangba jong kakur lapang ubalong teng u MLA barim jong nongpo constituency bat u menteri rangba barim jong jela kwa berpetip Sophie ba kandon ka jingya kedulang jong kikur pulun borok kawai ha Dihar ha kalai pau tarik arajar arpusan tena kaliang kakur ka khot kaya wer ya pi baro ki ni temen ki kenyi rangba jongi baro ki kena kelung ki samla baro banya poi lang ha kate kasngi naga benta kajingya kendulang ber kajing itu itau lang jong kakur lapang ni baro kawai kene ka program gila organize habaro ka khasi jentia kan long lang ha kaju ka jaka tengi kerpat ya pi baro kikur lapang he baro ki badon ha ka briu nyu trep baro jong ka Meghalaya bakin ya poi ha ka te gasngi bat na kaliang ka komiti ngela penbe ki program ha ka te gasngi idon ki program naga benta bat ai burom bat ban priang burom naga benta ki nokit kam ki bathmai bat ha ka jingdon rangkat lang ukunyi rangba jongi umahe u didil Dr. Didi lapang u badero u ex chief minister bat badero u advisor government of Meghalaya dan nakaliang kakur sachisin nakaliang ko jonga bat nakaliang u president bagi nokit kam baro jong ka kur lapang pelun hi baro kawai ngi khot ngi wer ya pi pinya poi ha ka te gasngi bat ka program ngin sedang nadu khandai beje men step hadu ka siteng sngi de nakaliang jonga bat nakaliang jongka estif committee hiboro hadin bangila dep man yelong hagini gi bana gi bradep bangin pelong ye kenika jing kendu jongka kor lapang pelun hiboro kowe jongka bri nyutrap bat ngin pelong ha kalai foterek hangte ha posnong Dihar ka bahap po jongka nongpo unit de kumta nakaliang gojingi ngi lingba kanika social media ngi pentip syafi baro ki kor lapang ki badon chajan basa jengai ba pisubha ban ya platform na kamenta kan dikajing keduk lang kajungi ke ba sistem te kum ki kimi ki pa lane ki kun samla lane ki kini rangba ki bahap apo jong ka kor lapang ba pini sim kya kan ka benta ke ba dei ban dia kenduk ban siam lang ban itu itau ha ka te gasngi te ngimdei ban ong bala lami no na kawe kaying lami ka kemi bagi kun kinam lek chu lane lami ki kun bagi kimi kinam lek chu indrai ngide ban ya poi renti nadu kikimi kikon kiba wat ki khlung ki khna ro ban ya poi renti sya kate kisngi khnang ba ka program ko jingi ka bangi thmu kalong na benta bangini itu ithau namar ba ka kur lapang ka jingi kalanang roy hagini ki sngi ki ba menta kubagi don nadu na po ki jirang ki badon chepo nongpo sning ki badon umroy nangta ki badon chepo asat ki badon chepo that bat komta ter ki badon hapo jong ka Shillong Union teng ngakentu ipi baro ba pen sim kya ni benta te don ki bom tipro te lengba kan ka social media subha ban petip lem sikiwero ki badon cekika tre ni ki badon cekika pule ki jungki ba kin ni porenti ha te kalai potrek bat ha ka por khandai beje men step kanon ka jing stang ban sim kerteng na menta ki nongwan cekte ka jing lang por lapang boro koi